Habalamat ya ka namram pau tengkren ka jinglong klemokor ki player kari Argentina ha ka jingle kai final ka Argentina Persia ya ke Spain bat ka Argentina kelak-lalong kata ka namram bat haba kelamat ya ka namram kadon ka jingjong ki player jong kari Argentina Persia ya ki player jong kari Spain kat baki kubar belai ulum baka FIFA kan fasim jing bisar ya ki player jong kari Argentina ha ka baki player jong kari Argentina kila jong kti ya ki player jong kari Spain ka Argentina kala syarem no hakmat ka Spain ha ka jingle kai ha ka final ha ka FIFA World Cup arjar arpunreu ha ka baka Spain ka long kata ka kenhun ka baklan ha ngadu ka basdang ka jingle kai hadu bina kursundan ka jingle kai da ka jingla banyale kai bah jong ka Spain kala penlong ya ka Argentina kum kata ka kenhun ka batrot bah da ka bakamla kamsem la yo tang ka wei ka shot on target kat ba ka Spain kala kalong kum kata ka champion bat kila yoru ban pedang ya ka sati na ka FIFA kat ba Rodri ulayo ya ka award kum u best player of the tournament kat ba ka golden club layo da orang apkul jong kari Spain kata Unai Simon bat ya ka best player bat ya ka best young player ru layo da player jong kari Spain kata ukur bari kat ba ya ka golden boot layo biang da orang lekai bakan sai jong kari Fran kata Kylian Mbappe Kylian Mbappe layo Arsen ganti ya ka golden boot ulalong ru player benengkong banyu khur Arsen ganti ya ka golden boot badu Kylian Mbappe menta ulak lalong orang lekai bathep bun kultam ha ka FIFA World Cup kata da arpu arkul